Kakum kijing thu khubor kijing ra ling sun jong ka Iran kila penhap yakaway ka F-16 fighter jet hajan kathan Kesh Island hak artarik uyayong. Laong bakani kadai kaway na kijing du ki bakong san ha kalyang ling sun hakani kijing yakanat. Laong ru bakani kijing jaya kala penlong yakibor sipai jong ka US bat Israel ban perkhat thamai yak rukom trekam namar kila hap ban trekam khamjan shoput usam jong ka Iran ka penbun yakajing ma na ki missile jing yada jong ka tei kari. Kat ba kijing asiat kidang peteng laong babun kiling sun kum ki F-16, F-15 bat F-18 lembat ki drone kila shakta bat du kapala penlong ya kijing hiar ha kijing ele ling sun halor ka jela Iran. Hakaway pat kabenta ka bakham janjar laong ba unong nya jong ka ling sun ulahap ban mi no na ka ling sun bat ulahap hakajaka jong ka Iran henrei ka jinglong jingman jong u kampat sai. Presiden jong ke US Donald Trump ula penbana bau tei unong nya ula yo jing yarap bat udang im watla ula mensau. Ula khot yakani kum kawai na ki rescue mission ke baslur tam haga history jong kari. Henrei kahagaliang jong ke Iran kala kentat yakani dakapakam bagi la penjulor yakatu kani ki lingsun US haga tei ke operation bat kila khot yaka kum ke operation ban pet om ka jing yarap. Kani ka jing pet Jingya thu kala nang penjur ya kajingya kanat bat jingya pher jingmut hapdeng kini kiri bat kajingya kanat lingsun kala nang long kabama bat bom shingan. Haka jinglong jingman kabanang janjar kajingya le kala kala shaka benta kabakhamma haka bakajingya kun kam deishu tang hakandau henrei hasun bat hajingmut jong kapertai hi barok wai.